ki nongri dok ha hapo ka jala ya menta ki long sisa ki baminot bat ki baduki ha ka kam bat kani ka urlong hadien ka jing sothu ka chungki ya ka jing mentoi ka bayo na kani ka kam bat kham tam e ka de na ka daw jong ka jing kersan jong ka tat fisheries bat ka jing ai kti ka diang kti kamon chungki officer na du ki bana ka directorate hadu ki diseng ha ka sisa jain bal dep ka ta ka khandai tarik nai tung ka tat fisheries klar ki kerpang ya ka si ki nongri dok ha ka bala tep kum ka national fisheries day ha Meghalaya State Fisheries Research and Training Institute kabudan maupun umroi di Boy District hakabau sekretari ketanat USC Sadhu lolong kongsan hak general kat ka director ka kong IT lingdo maulong u joint director ba e jerwa bat kiwe whatever might be the efforts of the government department, but the main stakeholders are our fish farmers, without whose efforts we could not have increased the production of fishes in our state. If we see the production of the fishes, it has increased fourfold in the last 1 decade. So this could have happened only with the efforts, motivation and entrepreneurial spirit of our farmers. We really we want to give you the due respect and honor. It's because of you fish farmers that we have been able to achieve the fish production in our state to what we have achieved as on today. So we also encourage you once again that together as a team, which means we, along with the bureaucrats, technocrats, fields officers and fish farmer together will join hand so that we will achieve our destination. And the destination of the state, which is the objective of the Meghalaya State Aquaculture Mission, is that we should be self-sufficient in producing fishes in our own state. So we can do this unless we have a teamwork. That is both from your side and our side, we work together a team, and I believe that we can really achieve this goal. Dei hakani ka program ba ka kanhun shlong mil kurwa ka tiar klayo bandring dur ya ka jingkren jong kinongri dokha ka bakikren haloran san jong ka jelang bat ka bakikren klem daburi nadu ya ka jing e ki bai kendu nadu ka si ka bakistang ya ka kam bat hadu onda kilaki kham sejrong na ka e ka baki klempoi perkhan ajing sia ngampat dadai ba rimban ri dokha gadang yo ka scheme na fishery department arjar kat kendai arho mengayo yung scheme jong ka Blue Revolution buat ka mission fingerlings buat kalong siya ka jingkerku bangayo ay gini jingerap na ka department nomor ba abang dan ka jaka balingan pensat ay kaya ka te ngayo ban penenkam buat yo ban bam ngilayo ban de buat katukan neru banyo banyo khwai kai bat ki perlok perjor te ngakerben ba nang ni sakmat nganang yo nganang tristom susu bangan penhe ya kaniga nando ha jonga hakaba kanlong bejing kerku omtang ya nga nrei ya gibe ru pajba badan lang sinong apa malungwir bat than mau kerwat borokoi bat kanlong ru kejing yerap ya kayeng kesem buat igibah yang kesem baro jingerap ki bangiyo ngilayo saulak tangka neka Blue Revolution ajak hat kenda ajar peu lembaga office jong superintendent of fisheries West Giant Hills Juwai saulak tangka yo ban penitenat bat dia kan skim lawan ruban peli pendan burom mika Daw Shri JH Suchiang Deputy Director hak new tarik January Hajar Arpuar Yakum kesnong ngidang don susu ban kerpat ya ka office bakan sambha ban ai jingrap yangi ha baginang la susu ban penbha ya kan dikawa ban pendek pensa ya kan diki dok kha dok penat ki bodon ha kan dikawa nga na kaliang jonga ngade ne po West kasi hill kabang layo ya kan ka
dukan ba ong garit tul outlet kadai ka dukan bandi ya kidok kha te hakapor ka ba ngiyo ya gni nagaliang jong ka upis ka batha ingi ba kumnu ngiyo bandi ne dokha de tang bandi ya kini kidok kha ki ba ngiyo hi na kitok jaka ki ba ngide kini kidok kha bangin di im na ka banta kini kidok kha ha ki nong sinong la ne ki prathan parjaka ha kitok jaka ingla persang ya kini ngila di kini kidok kha bat ni nagaliang jong ngiru ngiyo ya kini kidok kha namar bangi ha papo ka motharasan blok ba ka motharasan blok ki bun bha ki pung dokha ki belang ngila yo naka fishery department Yo ngiyo ya ka scheme jongan nika smoke fish ban sang kharang te kumbang sung thu kadai ka scheme ka ba ningkong jong ka east Khasi Hills bang ngiyo ya ka smoke fish namar ki sang kharang hi berbo kadai sya ki thaja intia ki kam expert te kadai ka scheme ka ba ningkong bat layo ru ha ka kerteng ihin men jonga ibadai inong diktung tinamar ba i bunkam bat ngaru ngala song taj kata kasnem baki offer dengan nika scheme ti kumta ngala simti bangan yarap no bat igen ti kumta ngila sedang layo bat sedang ikan nika scheme ngila pendep ha ka siteng benai jong benai November la de bat sna ka yeng bat ka jarap ka bangiyo ka long nrulak na ka benta ka yeng bat silak na ka benta bat sna ka tang bat ban thi gitar gi badon kam na ka benta ka ban sang dok ha ti ka badeng kong ngilas tang shwa khendiat ar pho kilo ar posan kilo hadin pade ngisa kentiu sya ka sau pho kilo ha ka sitayo ngisang bat gi continue kum to hadu ubnai baar sitang nai umat na madla shit ka badeng ngisang no namar bala dangim la ban penyak kloi ti kemut la sniu ai ken ka dok ha kum kan ni polio ngisang hi tamba ladangi yo order namar ban ku ka kharang hi ka dei kum ka jingbam ka ba ngila kum ka do la ni ki sa do pangin bam man ka sngi kalong no kum ka jingbam reneng sing stayo ni arsing stayo te kum ta bangin subuh hang to hayo hadukan ru ngai bakamlong tingdon kam hi banya chni satai ban terwa bangila ban penyaj udut ti kumta ngaso bangidon kam ban don ba ki outlet ki babiang ti yamanta hi ngi penyaj tang lang ba ki parlok ki lang ba ki bahiyeng ki ai khwar to terter pat hasnong ru namar kadai ka program ka ba ka project ka baning kong jong ka East Khasi Hills ti bon kim chu kham yo kin ban mat ya kin ki dok harang rai menta pat ki layatip akila kilaya order kilaya lem ban mat ti ngaso ba ngim dat don than he kita jing e namar ngitak justang ngim ka jing e jongi kan long tang ban penia yeu hila tang la ban wat ikayeu ban yo ikiyeu ngat ngau baka jing tre jongi kaya becak mat 증리 나톡나 차아니 오나리랑고 지금 페스리니 kita trainingo mai dakki 차아니랑고 나나가 첨 mai dak mateng somayo 차아니랑고 오노데 나톡나 남근 용겐 첨이랑고 페스리 디파트먼니 kita skia niku makne singa warangko try ka enia skangna pati nambatanirangko nikna gata makna tengah ye ini wana naga West Jaintia Hill District tega chnong yo nga to nemu demai le chna ini ko pungdok kha na do arjar nyaw nrei perdi jing kre stom yo nga arjar nyaw na do pa yung hadu gi khon yo nga kre stomi ar snem yo I utong gi dok kha chikuntal ni chikuntal tam ngante nrei men tong in gi dok kha yo I kaw dai ha ganan yo nga hi nrei wan gini ginong thet ko chnong thau gi wijan gi tip wato nei da wato dai idor re bo danga hi nei da bo dor danga wato go dekha go rep di hi man go fresh man go em dwai man go met wa mi kar wakam te I me ye yu pen mi dekha chibun sup hai dai ga dekha I po chnong po ya we I to ya mulong kar wakam te kam ong sar khonai jing e yang I ho I ngai jing e yang ho chema yu hori ga dok kha ye Isembe ni ga dakha khai ko ganan yonga nrei ga dakha bam phlang nge ko kha ga do kam te myo sembe
Hawathe dan dengan ni fishery, hawathe dan gitu dai mana poh kanan yap ki. Myo sembe. Ndrai jenjar phau thu sembe mana poh kanan yang iyap ki. Sembe mentoy ndrai phau yo sembe. Karo kam tenga hai niu kun tua ye ki. Nong pelai yang departemen wo yarap ki inim tain sembe wo penlai kamon wo pen yo sembe yo I buh kanan yang I yo chu I ki jing mentoy yo jung sem yang I bar yo jing mentoy le bo dai ki log yo ibam de ki fresh ko met ko em dawai nakaliang jong ke sarkar kalajiat iki laingut ki beneficiaries berlong kum kita kinang yo bental ki banyo ki scheme dan reda pedang jong ki laingut ki bayo ki scheme ngadita mga moroi belong successful ha tu kopor pat argot pat kim semla wan pelong successful te ngilayo ikan scheme hau arjar khat lai pat ngila sedang pan inaugurate hau arjar khat sau but kidon kiji LT ke bae mo nomor bakadang de ke project ke banungkong istom kumdo ban penyo ya kiru materials ke balong ke bae banyo na po ajela ke jongi ya banon ra na spo West Bengal na Assam bat ki state ke Bamarjan te ndrei hakon ne kiji LT ar laisnam ke sibun ki jinge ke mai kendu ki raya redam ba ka baisang ke ba mo ngalabu ya ke ba sarkar ke penmang perkeskim ke balabu kam ya hap he iru kebun ke jinglut ban ya ke bangiyo na ke skim ho sisa ka sarkar ke lairap 100% na ke project na ke khat pralak tengka 100% ke lairap ke sarkar but kasan persen ke de ka self contribution but arsan persen ke de ke subsidi na bang dan dewala kataru kampat dap kapisa ke ba sarkar ke penmang tengi hap hi ban sino pla bat ban simram syu na ke bang te rangba ke jirap jong ke bang ngalayo ban peniang ya ke kemil te ngayo mat sibun ki kendu ki jinge tengi kimil ti ba kinograp mo kin itu ya ke komri dok ha da ke ba penun kami ni jung bam dok ha dan rekat hadu kani ke klimat ke pementa ngasko ban ai feedback mo ba kinograp jongi kiduna pelat ban penun kam ya ujung bam dok ha kambun na kinograp jongi ki penlong yang ke jingri dok ha kum kata ka part time business ki mo kala ke jingri dok ha belong part time wat ujung bam ru kim juai tikna kim juai tista ndai kum bang ngalawan ban training po Odisha ngayo ke jingi kai ba ladang ajing bam tista yo dok ha man la kapor la ne man kasngi kat kum ke jingi kai ngila banyo yo dok ha po ki pra khandai banai skilo la ne skilo steng dok ha ngila banyo tang da bangi pesa regular ujung bam ning ai tista ujung bam man la kasngi ten rei ha ka state ke jongi hibaro ko we ngai bakam long kumta ngi ai ngiri dok ha isi be kum tui ka pung mo dari sa khauja ba tam na po isja malumala la ne kumta ukhiri la ne malumala kat bayo iskop kebai ni tai la celebrate hapung kum tu ndai ngim su thu ban ai kata ke jindon kam jong ka dok ha kamla ban long ba tang da itu I jabo jaban ki khinyang ki psia ke bawan bakit na kilum ki wa lang bau slap kadok ha jong ikan he ndai ngidan kam hi ban besa bhai u khnang bangin yo e jimun toy tela dangi kwa ban long kita gi nongri dok halan kita ki nongrap ki batikna ki bangila ban ai ya ke production ke biang kum ba ke sarkar ke community mo ba ka district jongi lan ke jela jongi kan ais kambun ke production kat kum ke community jong ka ngidan kam ban besa regular ya ujung bam dok ha Shushu ru ka kenhun kalai kren ru bat arngut ki weipat ki nongrap ondalawai ka jelang ka bakiong ka kamri do khaya manta ki I bakala banlong ka jimuntoy namar kamde ka kam ka badunong ladan nujor bat ki wei ki kamri jingri neki kamram tengi kum ki nongrap ki nongri do kha te ilayo jimuntoy sibon kaweng yo ki kenja training kenja awareness lama jongania program bat ki dan kaduk ani ki ba inputs insights ki ba ngem patep dai da wawan chine training mentangi lakham yo chin shai kan nga la chu trei hi katu kan ni kam adan ki kam lai kai school ru ten dai mas ngo thu ba ka nagalyang jonga kami hap mat katu chat kam te dap nak tu ngala train no di kam la jong la prasangi katu ni kam ya kam rido kha nado bang atang ret kala de ngan suong no kala de ka passion ka jonga nado anong la long ko maching her pateng na ipa ru ilong I bas no tanat ban rido kha kan padi pin pelong lu ya ka kum ko hobby te ngaru kum ta kan bot ya kata ka ching
asngutanat na ipa ten rengi iba kat ban yang yat kisngi ki por ni i kan ka pen play mat nga ba hot kan ni ka dei tang passion ka changa reng asngutu ba hot lamba kan ni ka kamri do kha ngala ru ban pelong ka kam kawai ni kilat cingkamai ban yo man yo khao jo chak po yang hi te kam ta ngala persang hi ban da nang kong ya teng persang hi da ka bor la di ban snai pungini tai te hadien lembaga cing trai lang bat department hi bat kini ki fishery officer fishery demonstrator te maki ki thaulat thaulanti bat kamta ngala yo cing arab lu ken nga department bat ka kam kala nang yat matas mat ka don hi jo nong hot pun mo ki setbacks nong no namarba kachaka chungi ka pansiong no ka geographical location ka chungi kalong ka chaka ka ba ban ri do kha rei la dang i tristom rengi wat kilat kalenti ni persang ban adap te kamta ka chimantoi ka don hi nakaneka liang ri do kha ru kan Nikong nga ai khuble nam ta kani ka National Fish Farmers Day ka balong ru ka sngi ka ba kham kerpang nam ta jungi ki nongrap ki ba ngi rap ngi ri ya ki dok kha ki jongi te kani ka sngi ka long ka sngi ka ba ai jing men toy ru kham tam nam ta ba ngi la ban yo ki jing so thu shapang kumno ba ngin yo ka ta ka jing men toy na ka ri dok kha kani ka ri dok kha kadon jing men toy ngi la kalong arsian na laisian ha ka sisnem ka ba ngi la ban perengat i pung jongi bat kumju bangin de ki dok kha jongi te bat kumju ru ngila ban penroi ki da ka ba ki kha ha ki pung jongi kani kalong ru ka jing men toy na man ta omdei tang ya ka yeng kesam kumju ru kalong ya ki pat nong song snong ki badon kam ya ki jing ta bat kumju ru ya ka dok kha sambai ka ba ngila ban penmi na ki pung jongi te ka ba ar kalong ke ki jing men toy ka bangi khamyo sibun kalong lingba kini ki ofsar ki ba ai jing kai ngi mat kumjo ki staff jong kani ka fish dalong jong ka fish department ka balong ru jong ka fishery ka bala ban ai jing kai ngi man na ka por man na ki ayom ki ba bunsin ki ai ya ki jing batai kumno ban persong thu kumno ban ri ki dok kha ha ki pung ki jongi tang kini hi ki bangi ngi don man ong kalong ba ka jing men toy ka bangi yo ali kham tam kalong ha ka spa ka phau jongi ka ba la kloi ban yarap namata jongi ha ki jing penon kam jongi